Kawei ka trok kaba don ïa u registration number AS02CC 6564 ka la kylla hapdeng ka surok bah National Highway 6 hamar ba poi ha ki bynta ka shnong Umran Dairy, Ri Bhoi District, ha ki bynta ba long khongwaiñ bha ka surok, hynrei kam shym la don satia kano kano ka jingjia ba sngewsih. Katkum katei ka jingjia la ïathuh ba ka la jia ha ka step jong ka 22 tarik u Naitung 2025 por kumba ar shiteng eiei shuwa ban kynjat step, kaba katei ka kali ka dei kaba kit ïa ki tyllong gas ka dang wan na sor Shillong kaba dang thmu ban hiar sha ki bynta jong Guwahati ban pynpoi ïa kitei ki mar kiba la thylli. Hynrei na ka daw jong ka jingshoh samthiah jong u nongñiah ïa katei ka kali kaba um lah shuh ban kyrda ïa la ki khmat na ka jingshoh samthiah, kaba um lah shuh ban teh lakam ïa ka jingtyllun ka kali, bad ka la wanrah ruh ïa ka jingmynsaw malu mala jong utei u nongñiah. Kaba donbok ruh ka long ba ka dei kaba kit ïa ki tyndong thylli bad ki bom bthei ne kem ding. Ki pulit jong Umsning Police Station ki la ïalam ïa u sha Civil Hospital Nongpoh na ka bynta ban leh ïa ka medical check up.